ngai khuble ye phi ki para bangai kiba kershan borba ikan ikan ministry lamba ka jingdwai ka jongphi bad ngalong kumne ko mang ngalong denamar ka jingsne utrai bad ka jingyai kershan ka jongphi ha ka jingdwai kibarui ka jongphi ngai ngu utrai ba udang penla yenga ya kabangan nang yai yalap ya hikai ya kaktien ka jong oblai ban ring pat sasisien yengi sakaktien ka jong u but ngadon ni ka jingkremen ka background ba kaktien ka jong oblai kan oblai an ain rek kan amdai tang ba kan ring ye ki briu ka jing shisha an rek kan penem kan penlai loid kan yalam yengi shau chris kalong ka jungkir khu ka background ye ka jelai barokawai but ai ku blai phi barok ki ba jusngap ya ka YouTube channel ka jonga phi ki ba la subscribe ka channel bad ki ba la send ye ki message ki ba ai mensim ha ka ni ka jing shukri doai bo blai ungkir khu ye phi bad dia ka jing em ka jang pi bad ya ka longing ka long sem ka jang pi khnang ba phin nang poi se ka ta ka jing tip ka ba shisha yo chris bad bad em na ka banda ka buram ka jang u nga kwa ban pelaj ka di video ha ka ni ka bol ban ai ya pi ka jing pen tip ha ka bdei bad ka jing shukri ni don ya ka jing shukri lai teli ha ka ni ka jala ka jongi kawai kadai ha sora hang ni ha ka dong pom sokmen bat ada pi don ha kathan sora ala pi kwa ya ka jingdwai lani ka jingaslok bat ya ka ban join chiki bible study bagi jing shakri ya ka balang ka jangi pila ya kaban one ha sora hag ni popom somen bad pila ya kaban safon cuk number ubangan saai hadin jok ni ka jingkren kita gede kaban ingkong idon ka jing shikri po sora idon ya ka bible study ha ka sin thodin idon ya ka youth meeting ha ka sin sajan bag idon ka jing shikri ka sin sunday nado ka posting bad ka por shibajiteng bad ka por laibaje janmiat kita gide gi chakri ka ba ngigiran apa sora pila banwan lada pidan lagi ni ka thain sora ajan jo ka ni ka dong ka jungi pidan kam ya ka kita gi jing dwa gi jing slok ka jing kai wapnia ka ting jong play pila banwan banyak sno syakat ha ka ni ka jing shakri banyak shim mentalang ha kini ka kejing terang ka jongi banyak lampat ya ki mensing ke bokodor sya ke jing sya jong tien ke jong blai ke ba ka jing shakri ngidan apo shlong apo ompling nilong ni kata ka jing shakri ha ka por lai shiteng sau baje ka por janmiet balara fidan na kitan ompling ane fidan po shalom fidan ne ka jingla banwan hakan ne ka jing shakri ngi plang sabaya pi apo ompling chaneng jong ka tu ka dong laimau sajan BSF ni don ne ka jing shakri ha ka ba ngaju aji kai yaki ka tu ka ningot ki bangai ha ka tu ka jaka abat ada pilai banwan pila ya ka banwan ya ka banyak shim bentalang ha ka tu ka jing shakri ba pin ya haka banginya sanlang haka ting jong blai bad ngai bak ting jong blai kan nong ka jingker khu na ka banta jong phi ba ka yinga sem ka jong phi bad chris nio ya ka borong bad ang tangi la ya ka ban ki ban ya lapat ya ka gospel ba ka jing sha ka than chlong ban i ki min sing ki ba kodol ki jat ki brem ka ba sha lam bakla bad ki bala sakma ka jing im
kinwan ban yopat ke jing pentamai bor ke jong Chris lengba ka tien ke jong ta ka de ke jing khot ke jong ha po umpling ha ka singi Sunday ngi long ha ka por la shiteng sawaje ba phila ban phone number ubanga sa ashapi ha ka ni ka video ke balai ke jing ke po mau ken jing ha ka thai nong spung ni long ha ka por shi po shi teng man step ang tai but you don't nak jising duai hade nang ta ada pi don ha ki thai nong spung thai mau ken jing ki thai chatu leng khoi but kitu ki thai ki ba manan bitau ba ki bai phila ya ka ban phone ne number phila ban wan shakini shakane ki shakri po mau ken jing ngai ka long ka jing ka khu na ka ban ta jong phiru kam jo ta ka de ka jing pen ban kong ka le ba ka jing shakri ka jingi kong ka balang hakini ki light le ki jaka Bagbang ka jing pentip ka long ba ngi don ruya ka Bible College ka ba ka kerteng ka jangka ka de Solidio Gloria Reform Bible Academy ka ba ngi ai jing kai kerpang yi gitu ki baka ban long pastor ba nangelam hapo ki jing shakri ki jongki pila ban de na ka hon pila ban wan ha sorah kini kede ka center jangan ke Bible College kede po sora about pila pan sa shani gidan niki course kum ka diploma BTH but MDiv hado menta about gidan ke jinga day but kikat tu kat ne ke ministry but ngai scam kan long ka jingkar khu na ka benta jong phi la pi dot ni ke jing temu ban long pastor ne long nangelam ban hikai ka ting ka jong play haki balang ba ka jisuk jong pi ni khot ye pi sha sora ka session ka bathamai kan stang ha ubnai Julai ba la pi kwa ban puli kini ki course pila ya ka ban phone ne number ban a sha pi ba ngi yo ban kan bat pi ba ngai scam kan long ka jing ka khu ye pi ru kum jo ka jing still ka long ka ba red ba kham tam ni pli kini ka Bible College na ka ban ta ki tu ki samla ki batrang ban learn ni keting jong blai tama kisi ki ba kham janja da ke ka wat nam do man sim pila ban man police ni ha ka jinglot i bret ba bat ngai scam ba pila ya ka ban pendap ya jing police jong phi bat ya ba ublen perangkam phi nam ta ka boram ka jong bat ngibot ban sa pliru ya ka online ha udi bulan Julai ba kitu ki bada ka ministry ki bala shongkha ka shongman ki ba mla ban wan sa pat sa sora ni I mesti people la ban join ba ka ni online classes ka bang stang nado ubnai Julai ti pila ban phone nga pila ban wat jintip how the number one ashapi long la kloi wat nam le rain but kani kade ke jing trang angai ke jing khot ke jong blai yangi ba ngini ipat ba ke jela Meghalaya ke jungi bat ki bangai kini phai pat chik tieng ka jong blai kan don ka revival ka bakraw ka badai bat ka jing yalap ke jing shisha ka tieng ka jong blai ban yele persya ro ke jing kai babakla ban yalam ki brio she ke jing shisha kan don ka jing pen kala ka bakraw revival ka bakraw aya ki mensing ki bakodor nadu ki ying ki sem ke jungi ki balang ke jungi kan poi shu ka sansha ka khadar ka ngai ka plan ka jong blai ini iya ka boram mo kresa ka jela ka jungi on pen kala yangi ba ka jala ka jungi ba ka na ka jingkar khu ka bakraw ka jong blai la ka long among ka jong blai na ka borap ka jong wala kanya da koi pat kalenti wat haban sha ya ka jing ba ki persecution ka bakraw ba blai sha ka bakum ka taro ba niat la ba kalenti ka ba ka taro ngan ai ka boram show try ma ka taro ka ra ka jing khu ka bakraw ya ka jing ka ba kenjaman sim ka jungi ba kam nong nang slur shu bagi nang im bagi nang kren bagi nang ngelap ke kerteng ke jong try kan mau ba ka bainong ka jongi kam dei hang ni ka de on nang late na kini ka perthe tongin ye be ya ka ban pen subha yu Chris haki ben tabaro ba ban ngai wat yi ke jing shakri ke badai ba ke shisha na ka ting ka jong oblai bat min commit enti ya ka jingkar khu ki ba kin jaman sim ki ba Chris the ka hai ha ki jing im ki jungi kebla shibon kata ga dei ke jing pentip na ka leng ga jong ashapi ya ka jing shakri ke jungi ba da ke Bible College ba da pi kwa ba nya join
cek ni Jesus Christ ke jungi shalom asora bat kata ke thai nong spung pila ban phone ni number bala pi kwa ro ya kaban join cek ni ka Bible College pila ro ya kaban phone hau ni number wangan ai cek pi ni ka ha ni ka video bat ya kaban pin nom le ran pin slur bat na khot ya gitu ki ro slur jo ka jinget ki ba eat you Chris shisha ki ba kwa ba ka jing shisha kan roy ka jala ka jungi khot ya pi syakari ka jing syakri but nganang scam belum say ke bakum kita ke sipayo Chris naga banta ka burom ka jago bleng ker khu yepi burom bat ka jingro baro i ai shau Jesus Chris bolong try bau nong penem jonga bat jong pi amen.